Hagani kapur kaba mentang anon ra sipang kawai kaman berkata kamat kolong kaba dankam berkaba jelai bha haduk kata-kata hagini kisni jongi menta kadai kecing penyap lani kasusai yalade kecing keli kolong hatu dang dan cingmap ni em hakmat ublai ya kibriu kiba penyap hi dalade yalade Syuabanya syakmat ya kene kapang ngan ong lepa kene kanam dai kecing bisal briu jonga Henry kene ngan jubab kat kum ka Bible ka ketin ublai bat ka bakren bat ka baong syapang kita kiba penyap yalade bat kene kamat kadai kerpang yaki kun Kristan Henry wat lakata kum juru ya pi ki parlok kiba empat long Kristan ane ki bedang dona ka weipat ka jingan nyim syem penram Henry kiba ngotenat ban skap lang ya kene ka khubor to blend gerku ya pi ru umjo Kalong ke ek bas ngusi bha ban perkat akini kisni ki jongi menta namar belajar lei bha ke jing penyap yalade lane kata ke susai bat ke jing penyap yalade kamut tang badai kesdin pasi henry kidan bon rukam kilat ki ba penyap yalade kumta nadu ki samla kilong kmi kilong kpa kene ke jing penyap yalade kala kenrei bha menta lahasor ne nong kendang Bat kalabu ru haga jing syong nganye ki bahaya ngasam habalap bagi kun na ki bahaya ngasam ki penyap no ila dia la banlong haki telai pasi la banlong haki no kino pat ki rukam kat kum ka jinglom jingtip ka WHO la ne ka World Health Organization kay tu bah ka sisnam ki don kumbah nyolak lai hajar ngut ki brio ki ba penyap ila dia hakeleng kiri jong ka purthai borok kawai bat kaba kambun kalong bagi kambun ke ba penyap ialah dia kidai ke berang khatsan haduk liposnam kambun ke ba penyap ialah dia banyak ke ba pang HIV AIDS bat ha India ka jing penyap ialah dia ha ka sisngi kam duna ya ka saus pa andripu prangot kat kum ka khubor kabla yutu akakot khubor the time of India bat ka jingkeli kalong hato dang don jingmap ni em hakmat ublai ya kita ke ba penyap ialah dia Ya kene ngan jubab na kakitin ublai om da kajing start brio. Kakitin ublai ke yutu ba uday ublai ubatau yu ubrio. Bat uda kwa yu ubrio ba kin roy kin san kin em hakata ka hok bat kajing ya lenti ya kabatai. Kakitin ublai ke yutu ruba ublai ulatau yu ubrio na kabenta ya lade. Kabamut na benta ublai pila ban syam proverb kan riu saw. Kenang bangin long kajing mentoy ya ublai. Bat hadian baula dep tau yu ubriu ule kumno uda kerkuru bangin biangin bet hakabam kedi bat uda ong to nang ya kharoi ru ban penroi ya kepertai bat ublai pat uda maham yu ubriu haba unroi wat lakataru u ong pat wat om penyam pila ban syam hakitab Exodus arpau khatlai kabala ong bat kabala maham wat om penyap kane ka tho bangim dei ban penyap yalade ngimdai ban penyap ya giwai umta ke jing penyap bila dia kadai kata ka ba ubriu ne ka briu ka isi ya ka ba ublai ula thau yangi ladak ngim isi ya ke jing thau ublai lane ya ka ba ublai upha yangi shikne ka perthai kin om jin da penyap ya la dia lane kan om ja kata ka jing penyap ya la dia bat ban jubab syai bet halor kan ya kalong ya kito ki ba penyap ya la dia on om don jing map satya Lano hakmat ublai hakahima ki benang. Keketin jong ublai ka ong balai pin syuyap syuwa ya kapor jong pi. Habempat dai kapor banyap balai pinyap. Lane balai pin penyap. Pila aban syam Ecclesiastes nyo katsa. Umta ka jing penyap ila dia ka dairu kata ka bangi isi yo mensim bakhoy ublai. Namari ka met jongi la persat di jing persat mensim ublai. Kakitin ublai ka ong hato pimdip baga met jong pi kalong ka ying syong mensim bakhoy ubadon hapo jong pi bat kakitin ublai kata hikairu ban nyokor wat ya kamet kumta ka ong to dependent buram ru ya ublai hakamet pila aban syam ka shiti upol ka baningkong syakinong korin henriu kat khandai arpau kumta ka jing penyap yalade ka dei kata ka jing iban ru ya mensim bakhoy Namar habang ila penyap kabamot ka jingring mensim kalado baru mensim bakhoy ubasyong hakimat jongi un sadu no ban syong ban pensisha syu halor ka jing bamdan jing map syu ya kito ki ba penyap ila dia ngan ong kumni na kaktin ng jong belai ka ong to wat pun sengusi yung mensim bakhoy jong belai
da ubala shon shap hapi hadu ka sngi ke jing siu spa la ne jing bishar la ben chem e phasa saw lai phau kene ka bamut ladangi pen sngu si yo men sem bok hoi la ne ladangi penyap no ya la de ka bamut la shon shap yangi hadu ka jing siu spa ne kata ka sngi bishar bala itu bangila keren ban ila le ban yo men sem bok hoi de ka bangi penyap no ya la de kumta on dan shu ka jing map hadu ka jing siu spa la dep pension sha kumta kam dan lenti shu ban ma kumta tungin tip ya kane baya ubale sniu kat no ublei ukloi ban ma habala phai berkala bamot sibon ba ki breu ki bala em ka jing em ka bas sniu hadu kata henry ublei umap ya ka jing kala bamot no jongi henry na ka benta ki ba penyap ya la de anam dan jing map namar hangno on yo ban kala bamot pro kata ru kawai ndai ngina ya keren ya kata kaban kong galang bangi ibai nyu men sembokoi hendrai ya ba penyap ya lade on shon shap no adu kesni bicar namar bagi isi ya ke jingbu ublai ya ke pertai bat ki isi ru ya men sembokoi umta tungin tip nang ne shakman bahadien ke jingyap adon par ke jing bicar ken mau haba bi shami ke jing e pai shi ublai shi ke jing ya rap pertai lane duai ho ublai nang bagi jingmut besniu kirim yo ban ring pa ya ki hadu bangin shim ya kalat ka kabu ne ka sinjam ban pensngusi yo blai hadu ban sha shon chap hadu kesngi jing bishar kata kalong ka bamdai para samla bapet ikane ke video tungen shim ya ka baka jing penyap ila de kalong ka bam dan jing map shu ahmad ublai kata ka de ke jing shisha blai shiban